Bat kidon ki bakato kadengut naga parti jungka VVP hakajuk kepor baki don bentaru hakaban yalam hakaban ya senglang bat ka Voice of the People Party. Ki bami menta lingba ki i lat patai kebor ki social media ki bami ban penkesan la ki jong ki nia ki jong ki ban penkesan la ka jong ka nangrem te donru boong na preng jongki ngim pat mi naka Voice of the People Party hadu menta bat donru baong na preng jongki kini ki buwan pensyai lengba ki lat patai kebor donru ki boong wat nom songshit hagan ga jingpen bit ka jongki kata ro ki ong kam tamle sa kita nong kendong donru na preng jongki baki ki inringut baki lami sa kapate donru na preng jongki baki ong ba kam tamle sa kinong kendong la pen songshit daw pra tang baki ong ruba ni ije yaw pra ni dua yaw pra lada pidei kisha donru ki bong na preng jiki ngakwa mereka mau donru bong na preng jiki ngil asya jingit na mata kari bang cai ban pan map ban pan ke jing duai na ublei dekat ba mentapar ki wan ban pen paria hak mereka patai kai gane pajba yo le se kane kadon ke ek shaldat namar ba ngaru ngadon ka hok ban keren hak ne ngaru ka hok ban pensa yang ne namar ba ka Voice of the People Party kade ka surjong pajba kade pajba ai bau kersan yaki ban penjok ane ban pen kersan te balai baka jingkali ke jonga ka por ka ba menta kalong balai bakine ki hindringut donru na pade jiki ki bala apply tiket MDC bakimi se kamat tang ka daw bakimyo kimyo tiket MDC pat kiwan berpermi bidia kam ni haduk eno kalong ka badai na ka jingkan ka juki bat haduk eno kalong ka ba klem dei na ka jingle jong ka Voice of the People Party haban haka Voice of the People Party ngitip ba ka dong ka selection committee ke juki bakin ya raya peneng ka komiti ban ya raya no on ai tiket om don no MLA no mikmat no agent om don MLA om don nong mikmat hakamat ka Voice of the People Party bala ban tiket ya no Henry ka Shonghi hakata ka rai jong ka party kata ka jingkan ka jongki tekum no pat menta pat kini ki beri ki wan mi menta kiwan mi kini ki don ki beri ki ba ngamul banong ki bombio tiket ki ba mi kayak gini ngongnya pi balai bakari kasih ke jungi ka jotte balai bakari kasih jungi jot pi kamel de pide ginung duai pi kamel de ba pide kita ki ba ijaj benriu te mentapar pi pen paria ba pi wan nang ka jengten ju hangi pai ba pi pen kul mario pai ba kayak gini ngoi pi lada pin ai kubor kar bai kubor lada pin mi sakamat kar mi sakamat ban pensai ban pensutu bakalai ngi ba mangi pai ba menta ngidon ka jingkerman light stang ka Voice of the People Party kai ke banja hapre gi gisnem gi bala sensara ka sarkar hey pipe ji surok pipe ji kaput pipe ji no hikai pipe ji hospital pipe ji no gi office pipe ji khajana haman lagi surok kilti kisengkin Henry mentapat pimi sekamat onda lajan ke MDC pimi sekamat ban keren la kata kejong ka jingsiong ke jongpi nganga persajur ya gane namar ba hapdeng gini gijingkern gi jongki ru kimi seka pertai ki bong donru na preng jiki ngaban siban donru na preng jiki baki ong ba ngam kwa ban mi na ka Voice of the People Party bat hadin pat ki keren pat ngil pimdei ban ngop hakum kini ki party te yanongin ngai ka kentin ka ba mapi pikiran ulta fulta sto yata ulta fulta te pajba bije ki pajba jongka bri u henyo trap ngong yepi laj satang haka Voice of the People Party mentaki chanya haka jingalam khamat jongi barden haka jingalam khamat jongi general secretary i ba Riki jeskan balong rokumu MP jong nang ne napo silong sit napo jalame khalia ka jongi barki sengkon ikren na mata ka hok ka jura na mata ka ri ba ka jebendri jongi siapa parlemen wadum prime minister jongi Nendra Modi usngap jare ka jingkern ka jongi bun na preng jongi minister bi ngap jara halor ka ngambat ka ba ikren te katoro ki wan banong kambiang ka jingle jong ka party te ngamtip hadu kano ka party kala yai yaki bat hadu kano bat maki kala yai ya ka party
Tika ega banga don ban ong akan kapor ka bam takalong. Ka ega banga kwa ban wanra akan kapor. Ka ega banga kwa ban keren ban pensit ban keren kat kum kata ka jumur ke jumur kat ka nganga don galong ba. Namar ba ya mentah ngong ipi ka rika si jengi kala jot kalai pra. Setangkat no pipen parian namata jengi poj ba. Setangkat no piwan pen kulmar ngi upoj ba. Namar ba hapi te ngila syanya kum gi poj ba ngi kisnong. Hapi ngila syanya lut. Temen dapat nak pelangi piwan ban mi nak parti ban pensai pajba ban pen sutu bakla ya gi pajba ngalas ngau king kli ya ga jingle ga jumpi tang batang ga ngam ngam nom ngau king kli iru ban kersan ya ka voice of the full party lapi keno kumno ru ka biang be tang ba ngatip tang ga we hapo ke SADC bat JRC day ka voice of the full party ka ban yalam kemat mentah tang ka tahi pajba be je. Tekum gini ke wan banja. Yanau kenyin keno, yanau kenyin keren, yanau kenyin ong. Ngong yepi, ba donru na pedeng jongki gibong ba kihaban burom kum yang ngau tau emale. Kataro ko gintin, lada ubriu hi ubdang kwa ya kata ka burom ngong yepi, umpat bet utau nongelam, umpat day utau nongelam ubak kwa ya ka burom. Ni pai kiniat ba ketinga jonglei. Ubak kwa burom na ka pertai ngong yepi, onsa pendir pat akmat ublei. Kata kadi kaba nakaliang jong ka Bible nakaliang jongi kita ki Kristen ka hikai kita jong blai. Pipun krau ya naga partai on sa penrit pada kamat jong blai. Tapi kuala ya kata ka burom. Kampat biang. Tang namar pilong pastor, tang namar pilong temen besan, tang namar ba pilong ki rembak balang hakan no ka balang, pialam bakla syok paj ba kalong ka bakla. Kumungala cai keren ang kapor sa kapor. Donro ki pastor ki balik kamas pa ka balang. Donro ki pastor ki ba don siya kata ka mensim. Kaban pun kelaya ka ribag jay pendriu. Ki ba pun kelaya ya kita gibriu ki ba bompat tip yaw belay. Ki wanra siya ka ba kin itu yaw belay. Ti ayu siya ngin yung paj ba. Lada jakat sa bajaru. Henry ngin Christian baik. Tang haka voice of the people party. Kiba bun ki pastor, kiba bun ki evangelist kita menbesan ki rembak balang kemudian ter ki duai na bata ka ribat ka benriu ka jengi ban sei ya ki yalam ban yalam ya kita ki paj ba ban yalam nam ta ka ribat ka benriu ban ngatip scam ba ki ki baro ki tang ki jing tenju ba ki ki baro tang ki jing kwa ban pen paj ban pen yapra namar ba menta ka ribat ka benriu kala sedang ban teli menta kalawan ban jas takum ne. Tena kaliang jonga ngarung ade we nagi pajba ngarung ade we nagi chongsinong jong ka jalame kalia ka jengi ngarung ka hok ban keren ban ong kat kum ibu ibor kiba nganga don ong yepi te kum ta pajba beje namar ba kiba bun hi mata kidang sa aka parti kibang sa aka parti kiba bun mata kidang don ha ka voice of the people party kidang tanggoy argun kita kiba mi sa ka parti ban keren lang ba kilap ta kabor ki social media te yan ong njet hato ngijit ita kiba kendiat na ngijit ita kiba bun bukan ke jingkeli perabi. Kon suka beri mentera bukan ke jingkeli. Hatong jit ke bami. Perthai menta tang ondala swaga industri tangoi argut ban penstu bakala. Nengi jit pat ya kita klem pat mi ban pen paria yang apa jadi. Tiga sok gamon nga kajungap gajupi. Tang ba ngakermen scam ba. Ya ka KSDC bat JDC on sayalam. On sayalam kemat dok pra. Tang katai kublai shibon.